Ki pulit ke Uttarakhand kila kemia sangut kirunar hakasngi ublay hadin bakila le be ijot hapo jong kawai ke bos sarkar ya kawai ke kena ke badang khat ndrus nam karta laong ba ka jingsha thombor jong kani ke kena kala jia haka khat ar tarik unailar arhajar arfusau hendrai kani ke khubor kala pau perthai tang hadin ba kate ke kena kalawan sakmat ban pentep ya kate ke jingja haka child helpline kini kibru kibala thombor ya kani ke kena kidai kinong tray jong ka radun ISBT hakaba laingut na pedeng jengki kidai ki batray kum ki staff hapo jong ka department bat arngut pat kidai ki batray kum ki contractual driver kini kisan ngut ki kentop ya Udharmendra Kumar Laipo Arsnem Karta Davendra Kumar Sanphaulai Snem Karta Rajesh Kumar Sonkar Laipo Prasnem Karta Ravi Kumar Laipo Saus Nem Karta bat Urajpal Singh Sanphonyau Snem Karta hadian baki pulit kila tip ya kani ke jingja kila let mar ban kem ya kini kirunar bat kila kurupru ya ketai ke bos ban phale examen haka forensic team katkum ki pulit kila ong ba kani ke kena kala phet nalayeng haka khat ar tarik sning kong bat kala poi haka ISBT jong ke Delhi haka ju kesngi hadian ba kala poi haka ISBT kala ya kendu ya uwei u driver bat u konduktor kibala terwa yaka ban let syong kali shanong ba dek radun bat ban pensiuru na kabanta kabai tiken hadin ba kila poi hanong ba dek radun kila penyang ya ka bos hakawai ke jaka balong kendong jong ka dek radun ISBT bat hangta kila le be ijot yaka rengkat bat laingut ki wai pat kinong tray jong ka ISBT ki pulet kila ongru ba hadian ba kini kirunar kila le ya ketai kakam kila mod ban phalet yaka syakanong ba patiala hendrai uwei u security guard ula labyu ino ya kajing don lang jong kani ka kena bat kini kirunar hakawai ke jakabam ke badon hapo jong ka ISBT bat ula pentip marmar syaki child helpline hadian baki child helpline kila tip ya kani ke kubor kila pha marmar ya kibru jong ki syakani ke jaka ban le chimno ya kani ke kena nakti jong kini kirunar bat kila let bu ya ka syaka shelter home hakapor bakani ke kena kala poi ha shelter home kam 8 pawi ki dak kisien bakala sha thombor bat kala shuya thu hakinong pet baki kmi ki kpa jongka kila khlat bat kala sha be na layeng u SSP jongka de radun ula benrap bakani ka khana ki ilong phera kurukam long ka jongka bat kam laya thu tiknaya ka jakasa ka jongka leitang hakisngi ki babut bakani ka khana kala ya thu ya ka jingsha thombor ha de radun ISBT kabala penlong ya ki pulit ban wat ya kini kirunar da ka batok kit leng baki kor CCTV ki pulit kilala banyo iya ka jingdon lang jong kani ka khana bat kitay kirunar bat marmar kilayo ban letkem ya kitay kirunar hadin bala penlong ya ka jing tokit kini kirunar kila phla ba kila thombor ya kitay ka khana bat barok sangut kilangat haki kendon jong ka BNS bat ka pokso ak komban syupen kan mau bakani ka jing sha thombor jong kani ka khana kala jia tang hadin ki khindiat sngi baladon kajing jia sha thambor bat penyap jong ka doktor ha Kolkata kabala penlong ya ki bru na keleng keri India ban ya ki bat penremjur ya katai kajing jia